bakaladon ka jing sawa nang ninatay ba la mi ka kerteng ka jongi ba ngidon jingmut ban ya kunno ikan MDC election na nong thamai hoi hadu menta kampat mi nanga shimet ban pentip lani ban tikna ya kata Henry ka meeting ka badangsa rupat kinong kitkam jong ka soon kham mor kaneng konstitusi kadangsa reshim tayo bat ondang ila dep ni kendu bat ki inyo ban yakran yang namta ka baha ka met jong konstitusi mor kaneng soon kham bat ngin sa shim pala sike ikarai hadin ya ka ba ya de kata hoi kala don ka jing wan terwa neki rurang ba neki longkeme neki samla po nong thamai konstitusi nadu ba don kenika jingja au arja pulai bengi syarem no kamali na mor keneng kila don ka jing wan pen snow ba balai phim ya wan yakun no nan thamai ke yang sa jungi ru ka ha nong thamai te henry kata nganam patla ban ai ka rai ka ba tikena menta tat ondang la ban penlong ya kata ka jing ilang bani kendu ba kinong kitkam ngin sa pat ngin sa pat yo ban